Kane ka dei ka season 2 jong ka story U Khun Thep Mynsiem ka Kmie, ka bynta kaba 71. Ka Rosie ka la leit phai sha ïing ha ka por ba u Jack u dang don bad i mei jong u. Haba u la poi ïing, u la pyrkhat ba ka kali jong ka Jenny ka dang don ha plaza. Un leit pynphai ha ka sngi kaba bud. Ka la ong ruh ïa u ba ka donkam jingïarap. U la rah ïa ki jingbam kiba la dep packing sha jrong bad u la tied jingkhang. Ka Sweety ka la plie bad ka la kdup ïa u Jack. Ma u pat u dap da ka jinglyngngoh. Jia aïu? Ba ïeit, sngewbha ban kynmaw ban shim ïa ka phone lada nga call biang ïa phi. Ka bat skhem ïa ka kti jong u. Ka kmen ba u khlem lei lei. U Jack u khlem ïohsngew ba ring ka phone ha ka por ba call ka Sweety, namar ba ka Rosie ka la riam dawai ïa u. To, ngin ïa bam shuwa, la ong u Jack. U tip ba ka Sweety ka la thngan bha. Ka Sweety ka sngew lyngngoh ban ïohi shibun ki jingbam ba u Jack u la wanrah. Hadien ba ki la dep bam, u Jack u la thiah ha sofa. Ka Sweety ruh namar ba ka la thait bha, ka la leit ban thiah sha kamra jong ka. Ha ka sngi kaba bud, dang step ka Sweety ka la khreh sha. Hadien ba la dep bam, u Jack u la kwah ban call ïa ka Jenny ban kylli ïa ka ba ka plan ban leh aïu. Namar ba ka la ong ïa u Jack ba ka donkam. Hynrei namar ba ka Sweety ka khuslai shaphang ki briew jong u Dred, ïoh kin pynmynsaw ïa u Jack, ka kwah ïa u ba un leit lang bad ka sha plaza. Ka Sweety ka hap ban husiar na ka bynta ka jingshngaiñ jong ka jingim jong u Jack. Lada jia ei ei, kan sa babe shi junom. Katba ka Sweety ka dang plan shibun kiei kiei ha ka jingmut jong ka, ka la kyndit ban ïoh pdiang ïa ka phone call. Katba u Jack u leit sha kawei pat ka kamra ban kren phone bad ka Jenny, ka la sngew lyngngoh ba u la call ïa ka dang step. Lada phi lait, nga kwah leit bam bad phi. Ka Jenny ka khlem ïathuh ïa u Jack ba dei ka sngi birthday jong ka, namar kam kwah ba un pynthied jingai sngewbha. Ka shu kwah ba un don lang bad ka. U Jack u la mynjur. To, katno baje? To ka biang. Kumno shibit, ha ka por shiteng sngi lane por miet? Ka Jenny ka la jubab da ka jingkmen. To, nga biang beit. To, ngan ap ïa phi ha parking lot jong ka plaza. Hooid to. Hadien ba u la dep kren, u la wan mih, u sngew lyngngoh balei ka Jenny ka sngew kmen bha. Lehse ka donkam ïa ka jingïarap jong u. Hooid, ngan ïarap beit ïa ka, u la pyrkhat. Ba ïeit, phi lait ne em mynta ka sngi? La kylli ka Sweety. Ka la ïoh pdiang ïa ka phone call na ka para klas jong ka ba don ka class reunion, lane ka jingïakynduh lang jong ki para klas kiba rim. Ha kaba nyngkong kam kwah ban leit namar ba ka bun kam. Bad u Dred ruh u dei uwei uba la pynkthah khlieh ïa ka. Hynrei ka la kynmaw ba u kurim jong ka para klas jong ka u dei u lawyer. Lehse ka lah ban pan jingmut ba un ïarap ïa ka namar ba ka don jingeh. Lym kumta ka la hap ban sei haduh 7 million. Bad ruh ka bun jingmut shaphang ka jingshngaiñ jong ka jingim jong u Jack. U Jack u la lyngngoh namar ba u la dep ban kular ïa ka Jenny. U la kylli, ba ïeit, kaei kaba nga lah ban leh na ka bynta jong phi? Nga don ïa ka class reunion mynta ka sngi bad nga kwah ba phin leit lang bad nga. Kan dei ha ka por shibit janmiet, ka Sweety ka la ong da ka jingkmen. Ka la ju leit tang marwei man ka por ba don ka reunion. Bad mynta ka sngi ka dei ka sien kaba nyngkong ba kan ïalam bad u Jack. U Jack u la peit ïa ka Sweety. Ki khmat jong ka ki dap da ka jingkhmih lynti. U Jack um lah ban kyntait ïa ka jingtyrwa jong ka. Hadien ba u la sngap shiphang, u la kohnguh da ka jingphuh samrkhie. Hooid to. Khublei shibun ïa ka jingkloi jong phi, ka Sweety ka la sngewhun bad ka la sngewkmen. Mynta ba ka la don ïa u samla, kan ym shah leh beiñ shuh lane kan ym shah ibeiñ shuh ha kiwei pat ki briew. Haba ka Sweety ka dang leit ban khreh, u Jack u la leit sha kawei pat ka kamra. U la call ïa ka Jenny bad u la ong, Jenny, sngewbha ban map ïa nga. Mynta ka sngi nga hap ban leit donkam kyrkieh. Ka Jenny ka la sngewkmen bha ha kata ka sngi, ka la dap da ka jingkhmih lynti bad ka la jubab ïa ka phone. Hynrei, Jenny, sngewbha ban map ïa nga, nga don ki kam kiba kyrkieh ba nga hap ban leh mynta ka sngi. Ka sur jong u Jack kaba la ïohsngew lyngba kata ka phone ka la pynkyndit ïa ka Jenny shiphang. Kam sngewnang shuh ban leh ei ei bad ruh kam sngewsuk shuh. Jenny, phi ïohsngew ne em ïa nga? Sngewbha ban map namar ba ka don ka kam kaba kyrkieh ha ka last minute. Ngam lah ban leit lang bad phi mynta ka sngi. U Jack u khlem ïohsngew ïa ka jingkren jong ka bad u la pyrkhat ba dei ka jingthut jong ka network. Hooid, nga ïohsngew ïa phi. To kam lei lei nga sngewthuh ïa kata, ka Jenny ka la ong da ka mynsiem kaba sngewkthang. Kan ym don ka jingsngewsih lada ka kam ka dei bad ka plaza. Ka mut ka sngewthuh, ka lah ruh ban leit ïarap ïa u bad ki kam. Hynrei kan sngewsih lada ka dei namar jong ka Sweety. Hooid to. Jenny, balei shisha phi khot ïa nga mynta ka sngi? Em, ym lei lei. Nang leit ma phi namar ba phi bun kam. To kata, to, namar ngam lait mynta ka sngi, lashai ka long ne em? Lashai, ka Jenny ka la ong, ngin sa ïa peit. To kata ngin sa ïakren pat. Hooid to, ka Jenny ka sngewsih palat haba la buh ïa ka phone. Ka dei ka birthday jong ka mynta ka sngi. Khlem don lang bad u Jack ka mynsiem jong ka ka sngewblaw. Kam sngewnang ban leh ei ei. Ka dang pyrkhat ïa ka jaka ban leit lang bad u. Hynrei mynta pat u bun kam. U Jack u la buh ïa ka phone. U la sngap ïa ka sur jong ka, u la pyrkhat ba kam lei lei. Lehse ka shu sngewsih ba um lah ban leit lang bad ka. Hadien kata um pyrkhat shuh, u la kmen namar ba ka Sweety kam pat ju ïalam lang ïa u haba don ka class reunion ha ki por ba la dep. U la kyntait ïa ka shisien ha ka por mynshuwa namar ba u dang duk bad u sngew lehraiñ. Naduh kata ka por kam ju khot shuh ïa u. Hynrei mynta ka jingim ka la kylla. Mynta ba u la riewspah u sngew shlur ban leit sha ka class reunion. Ka Sweety ka la dep khreh, ka shu phong simple namar kam kwah ban leh style than. Lada ka riam bha ka mut baroh baroh kin peit lut ïa ka. U Jack ruh u plan ban riam simple namar ba u leit synran ïa kaba ïeit jong u. Ki la hiar shapoh. Ka Sweety ka ïohi ïa ka BMW 7 Series kaba ïeng hajan ka kali jong ka, ka la kyndit. Ka la ju ïohi ïa kane ka kali la bun sien, ka tip ruh ba ka dei kaba rem. Hato phi kwah shong da kane? U Jack u la rkhie. To kam pher, hato phim pat pynthied seh ïa nga ka kali? Ngin leit da kane mynta ka sngi. Ka Sweety ka la plie ka jingkhang kali jong ka. Ka khlem pynleit jingmut, u Jack u la ong biang, ngin leit da kane namar. Hello, hooid, ha Speed Hotel. Hooid to, ngan wan mynta hi. Ka kren phone bad ka la start ïa ka kali. Nangta ba ïeit, phi ong aïu mynta? Um banse u la shu ong. Nga ong ba kane ka kali. Ka Sweety ka la kren pynstet, rung noh hapoh kali bad ngin poi kham kloi. U Jack u la bun jingmut, u la plie ka jingkhang ban rung. Ka Sweety kynsan kynsan ka ïohi ïa u briew uba peit sha kata ka liang ba don ma ki. La thikna ba dei u briew jong u Dret. Jia aïu ba ïeit? U Jack u la kylli da ka jingartatien bad da ka jinglyngngoh. Em, ym lei lei, ka la jubab da ka jingbun jingmut. Ka hap ban leh kloi ban pynbeit ïa kane ka kam. Kam sngew ei ei lada ka hap ban duh noh ïa ka kali. Ban duh noh ïa u Jack kam lah ban pdiang da lei lei ruh. Ba ïeit, shim kane bad rah kat shaba phi leit, ka dei ka pepper spray, la ong ka Sweety. U Jack u kwah ban kyntait namar ba u la training boxing. Hynrei haba u la pyrkhat bha, u la sngap ïa ka jingong jong ka. Namar um pat dei uba la tbit bha ha ka kam ban ïada ïa lade. U hap ban husiar, lada u ïakynduh shibun ngut ki riewsniew um pat lah ban ïakhun marwei. U la thep ha pla jong u. U kyrmen ba un ym pyndonkam ïa ka. Ka shim por ïa ki haduh 30 minit ban poi ha Speed Hotel. U Jack um pat ju leit sha ka class reunion ha ki por mynshuwa, lada dei ka primary school lane ka high school reunion. Ha ki por mynshuwa u Jack u ju don ïa ka jingsngewlehraiñ barabor. Mynta u la poi kynmaw ba ka high school reunion jong u kan sa long ha u bnai ban wan. U la pyrkhat ba lada u ïoh por un sa leit ban ïakynduh ïa ki para klas barim jong u. Ba ïeit, ïa ngin leit, ka Sweety ka la ong katba ka dang pynïeng ïa ka kali jong ka. Nangta ka la sei 1000 na pla jong ka na ka bynta ban siew ïa ka bai bam. Kam kwah ïa kiwei ban pynsiew na ka bynta jong ka. Tang shiphang u Jack bad ka Sweety ki la kiew da ka lift ban leit sha jrong. Ha ka private room, ki para klas high school jong ka Sweety ki dang ïarkhie bad ki dang ithuh khana. Kynsan kynsan u briew uba phong da ka suit u la rung. U dei ruh u manager jong kata ka Speed Hotel bad ruh u para klas jong ka Sweety. U la ong, nga ïohi ïa ka Sweety ka ñiah da ka Benz kaba thymmai. U don ruh uwei u briew uba dang samla uba ïaid lang bad ka. Uwei na ki u la ong, ka Sweety ka dei ka kynthei kaba paw bha ha ka por ba ngi ïaleit skul. Baroh baroh ha skul ngi ïa pyrkhat ba ka dei kaba bha briew. Ka long ka rukom ba kan wad ïa u briew uba dang kham khynnah ban ïa ka. Ngam tharai ba ka Sweety kan itynnad lane kan mon ïa ki briew kiba dang kham khynnah. Ka dei kaba sngewsynei. Nga ïohsngew ruh ba ka kompani kaba rit jong ka kam da ïaid ïew bha bad ka hap ban kyrshan ïa lade da ka tulop kaba ka ïoh kum ka nonghikai. Kumno kan shu ïoh ban thied da ka Mercedes Benz. Nga thikna ba ka dei beit ka briew jong uto u briew uba dang samla uba phi la ong dang mynne. Ka ju kyntait ïa ki samla shynrang kiba riewspah kiba phah kylli ïa ka ha ka por ba dang pule. Baroh ngi la ïaheh ïasan, ym dei? Ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ruh ka la kylla. Ki para klas jong ka ki ïakren sniew shaphang jong ka Sweety. Katba ki dang ïarkhie, ka Sweety ka la plie kynsan ïa ka jingkhang. Ka la rung da ka jingphuh samrkhie bad ka la ong, khublei ïa phi baroh. Ngan pynithuh ïa phi, ine i dei i kurim jong nga, i Jack Rosewood. Kurim u dang khynnah shisha bad u bym iler. Ki la ïa pasiaw para ma ki. Ka dur khmat jong u Jack ka la pynlong ïa ki ban pyrkhat arsien. Lada peit ïa u, i kumba um pat dei u briew uba lah ban bsa ïa ka Sweety. Hynrei dei pynban ma ka kaba bsa ïa u. Lincoln, shim ïa kane ka pisa na ka bynta ka bai bam ka jong ngi. Ka Sweety ka la ai ïa kata ka pisa kaba ka la dep ban pynkhreh. U Lincoln u dei uta u class leader bad u la kohnguh, nangta u la ong, em phi ym donkam, u Matthew u la dep ban siew na ka bynta kane ka reunion jong ngi. Ka Sweety ka la sngew lyngngoh, hynrei ka ithuh bad ka tip ba u Matthew u wan na ka ïing ka sem kaba don ba em. Ka jingdon jong u ka lah ban poi katto katne billion. Tang mar kumta hi u briew uba handsome u la shong bad u la phuh samrkhie ïa ka. Ka Sweety ka la kohnguh bad ka la ong, khublei shibun. U Matthew ruh u la kohnguh. Oh hooid Matthew, phi la kamai shibun bha ha kine ki sngi kiba la dep. Hato ka dei ne em? Nga ïohsngew phi kamai palat 30 million. Uwei na kita ki para klas jong u u la ong. U Matthew u la phuh samrkhie bad u la ong, hooid, ka lah ban dei kumta. Congratulations. 30 million. Ani ym donkam shuh ban pyrwa lane ban khuslai. Hooid ka dei, phi dei ban khot ïa ngi ban treat na ka bynta ba ngin leh kmen. Namar phi la kamai bun bha mynta. Ki para klas jong u ki dap da ka jinglyngngoh bad ki sngew bishni ruh ïa u. U dei na ka ïing ka sem kaba riewspah bad u dei ruh u businessman uba shalak bha. Baroh ki kwah ban long bad ki itynnad ïa ka jinglong jong u ha kaba u la lah ban kamai haduh 30 million. Tang shisien kamai, ym don na kita ki para klas ki ban lah ban kamai kum u Matthew. Wat la da ki pynlut por baroh shi jingim jong ki ban trei, ki sngew bishni bha ïa u. To, ym lei lei, ngin ïa bam shuwa mynta, u Matthew u la ong. Um khuslai ei ei, namar ba kata ka pisa ka dei kaba rit bha na ka bynta jong u. To, ngin ïa shong noh shuwa mynta. U manager u la phuh samrkhie bad u la ong, u Matthew u la dep ban order ïa ki jingbam kiba rem dor na kane ka hotel jong ngi na ka bynta jong ngi baroh. Kaba rem dor ka poi palat 3000. Kumno, ka rem haduh katta? Hooid, ka rem na ka bynta jong ngi. Tang ba na ka bynta jong u Matthew kam pat long ei ei. Ym dei. Hooid, ka dei kaba shisha. Khublei shibun Matthew. Ngam pat ju ïoh bam ïa ki jingbam kiba rem ha ki por mynshuwa. Hooid nga ruh nga sngewkmen ba ngan long u para klas jong phi. Baroh ha kata ka por ki dang ïa bun kam ban ïaroh ïa u Matthew bad ruh ba kin ïoh ïa kata ka jingïeit na u. U Matthew u la phuh samrkhie bad u la ong, to, kam lei lei, sngewbha ban ïa bam ïa kane ka jingbam bad ngin ïa leh kmen. Baroh yn pynlut bad yn siew hi ma nga. To, yn ïa bun kam shuh ban ïa kren. Ngin ïa shong ban ïa bam noh. U manager ha kata ka por u la pynkhreh. Ba ïeit, sngewbha ban shong. Ka Sweety ka la ong. U Jack ruh u la sngewthngan bha. Kumta u la shong lang bad ka Sweety. Wat la da ka dei ka 4 star hotel, kam pat long ban ïanujor bad ka hotel jong i mei jong u. U Jack u la peit sawdong bad u la pyrshang ban bishar ïa kata ka jaka da lade. Namar ba kane ka hotel ka don ïa ka business kaba ïaid ïew bha bad ruh ka long ka jingmyntoi na ka bynta jong u ba un tip shaphang ka jingleh business jong kiwei pat ki briew. U Jack u la pyrkhat ynda u la ïoh ban kamai na ka pisa kaba u la pynlut ha ka film, lyngba kata ka pisa un sa ïoh ban leh business sa kiwei pat kum ka hotel. Kata ka dei ka plan jong u. Ba ïeit, wat sngew lehraiñ. Hooid to. Ka Sweety ka ïohi ïa u Jack ba u peit shane shatai, ka la pyrkhat ba lehse u Jack um pat ju mlien ha kum kane ka jingïakynduh lang. Bad lada ka long kumta, ka sngewsynei na ka bynta jong u ba ka wan ïalam ïa u shane. Ka Sweety kam lah ban shah lada ka ïohi ba u ba ïeit jong ka u sngewsih lane u sngewphylla ïa ka jaka. U Jack u phuh samrkhie bad u la ong, em, nga biang. Ka Sweety ka la hun ka mynsiem. Uwei na ki para klas jong ka u la rkhie. Sweety, i kumba u kurim jong phi um pat ju poi ha kane ka jaka mynshuwa. Lada peit ïa u, u dang i phylla bha. Sngewbha wat ym sngewpher ei ei. Baroh ngi dei kum shi para klas. Hooid, ka Sweety ka la kohnguh. Ka la peit ïa u Jack uba shong hajan jong ka. Ka Sweety ka hun ka mynsiem haba ka ïohi ba u kurim jong ka um i don jingipher ei ei. Ale, ngin ïa bam noh, ki jingbam ki la poi lut hangne, u manager u la ong. Ïa ki jingbam la khat iwei hadien iwei. Kiba bun ki la ïanguid umbiah namar ba ki jingbam ki long shisha kiba ibang. Bad ka long kaba kham ñiar na ka bynta jong ki ba kin ïoh ban bam kumne. Baroh ki la sang ban bam. Bad don katto katne kiba shon dur ban post ha social media. Katba kita kiwei pat ki samla shynrang kiba dei ki para klas jong ka Sweety ki la sdang ban dih da ka wine. Ka Sweety ka la pasiaw. Ba ïeit, hato phi kwah ne em ban pyrshang namar ba phim ñiah kali shibit? U Jack u la pyrkhat shiphang. U Jack u kwah ban pyrshang tang khyndiat. Ka Sweety ka la pyntheh ha ka klat jong u. Ka sheptieng ba ïoh u sngew lehraiñ. Tang ba u class leader u Lincoln u la phuh samrkhie bad u la ong, "Sweetie, nga nang mut phi ñiah kali. Hato ma phi ruh phi kwah ban pyrshang?" Ïa kane ka story yn bteng biang lashai ka sngi. Wat nym klet ban like, ban share bad ban comment. Khublei shibun ïa phi baroh bad sa thiah suk.